paidbah ka Kerala, u Pinarayi Vijayan, ha ka Sngi Saitjaiñ u la ong ba ka jingwad bad ka jingleit pyllait im ïa ki lanot kiba shah ktah ka jingsyllad ki bor ka mariang ha Wayanad ka dang ïaid shait shait, naba ki dang don sa kumba 206 ngut ki briew kiba dang jah. U Myntri Rangbah u la ong ruh ba ka long kaba jynjar haduh katta katta ban wad ïa ki met ïap bad don ki khep ba ki lap na ki bynta jong ka wah bah Chaliyar. U la pyntip ruh ba haduh mynta ki la lap haduh 215 tylli ki met ïap bad kine ki kynthup ïa ki met ïap jong ki 87 ngut ki longkmie, 98 ngut ki shynrang bad ka met jong ki 30 ngut ki khynnah. Na kine kumba 148 tylli ki met ïap ba la dep aiti sha ki bahaïing hasem, tang ba ki don pat sa 206 ngut kiba dang jah. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ki don ruh haduh kumba 81 ngut ki briew kiba la mynsaw jur bad mynta ki dang don ha ki jaka sumar ha kylleng kylleng. U Myntri Rangbah u la pyntip ruh ba na kine ki la don ruh haduh 67 tylli ki met ïap kiba ym pat lah ban ithuh bad kumta na ka liang ka shnong kin pyndep ïa ka jingleh niam kaba khatduh. Nalor kata u la ïathuh ba ka jingwad haduh mynta ka dang ïai bteng, kynthup ïa ka jingïarap jong ki 1419 ngut na ka Fire Force, NDRF, Forest Department, Police, Indian Army bad ki nongïarap mon sngewbha na Tamil Nadu. Shuh shuh u la ïathuh ruh ki don ruh ki kynhun na ka K9 bad na ka Tamil Nadu Medical Team kiba wan ban ïarap lang. Katkum ka jingïathuh jong u, la pyndonkam ruh da ki kor ki bor kum ka Human Resources Radar bad ruh ki drone ban ïarap ha katei ka jingwad. Haba kren pat halor ki jaka ban pynkynriah noh ïa kitei ki lanot, u Myntri Rangbah u ong ba kin sa peit da ka jaka kaba shngaiñ bad kin sa shna ruh da ki kynja nongrit. Lah ban kdew hangne ba katei ka jingsyllad ki bor ka mariang ka la jia ha ka 30 tarik u Naitung 2024, ki la jia bun tylli ki jingtwa khyndew kum ha ka shnong Mundakai, Churalmala bad Meppadi kaba hap ha Wayanad District, Kerala, India. Ka jingther u lap bah ka long ruh ka daw ba ka jingtwa ki sharing lum bad tuid na phang kum ka um bah kaba khlaiñ ryngkat ki maw bad ki khyndew ha lynti ïaid jong ka.